Hello. Send alert. But yeah, done. Kala, kala point notification em. Notification em. Kena buat point na. Te. Share nangne na. Biang he. Hi, Wanmi. Hi, Wanmi. Kumno phi long? Shait khlaiñ em? Te nga dang dei first time YouTuber. Nga dang shu sdang. Te. Hello, S Gaming FF. Gaming, H Gaming Pro. Biang, biang, ngi ruh biang hi. Te. Phi la dep bam? Kumno ka sngi jong phi ka long, how was your day? Te phi enjoy ne em ta sngi ka Easter Sunday ma? Happy Easter ïa phi baroh. Ka Paskha ïa phi baroh, sngi Paskha. Te. Nga don mynta ban i Pynksan Vlog. Phi lah ban check ïa ka link hapoh description mo. Sa peit ha ka description. Ki boy ki ïa don sha shnong, nga don hapoh Shillong mynta. Sa peit ha ka description jong kane ka live, te ka don ka channel jong nga, te nga dang dei beginner vlogger. Te sngewbha ban ïa support khnang ba ngan ïoh mynsiem shuh shuh ban proceed shakhmat ha ka video jong nga mo. Phi pat kumno la dep bam? Phi pat kumno phi la dep bam? Em, ngim pat dep bam phi, sa shipang ngin sa bam hi. Nga te da shu dep bam ata mynta, te la sngewkdang hi, te ine te la dep bam. Ngim pat dep hi. La dep bam ata wei la sngewkdang hi, ba ka doh jam eh. Ei, ka dang ba join te. Pra. Ei, hello viewers. Khyndai ngut. Ei, sngewtynnat ba nga la ïoh viewers. Te don iwei na ki paralok ba nga ithuh. Phi sah sha Shillong, nga ruh nga sah Shillong. Ha Lapalang. Lapalang. Nga sah hapoh Riewsanthiah. Hapoh Riewsanthiah. Hajan Mawkhar. Hajan Mawkhar. Hi, kumno phi long? Ei tu nang bet. Hi nang bet, nga khlaiñ, phi pat kumno phi long? Nga khlaiñ nga ruh. Bala risuk nong se. Phi kli tang ine ne tang nga ruh. Mo ïa da ar ngut ïa. Bala risuk nong se. Ai kumno phi long? Ngi ïa khlaiñ phi. Phi pat phi long kumno? Hello Bala. Kumba phi la dang shu join mynta te nga la introduce ïa lade. Shuwa kane ka live te phi dang shu join te nga dei Pynksan and Pynksan Vlog and phi lah ban peit ha ka description. Ba. Oh, ïoh like bad comment nyngkong ma nga. Ei, biang. Biang, biang, Wanmi. Next video dei ngi upload biang phi, phin ïoh ma phi ma. Hello, hello, Quincy. Quincy Marwen. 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 Ïa te. Jala aplikasi. Aplikasi. Hello, baroh. How was your day? Kumno phi long? Ïa shait ïa khlaiñ. Khlaiñ ngam ju miss ban peit ïa ka live jong phi. Ei, khublei shibun, Bala Risuk. Fan, fan, ei, fan base. Khublei shibun mo. La ïoh fan, ei, actor la ma, hap don hi ki fan. Mano brei big fan jong une u actor Andy. Te sngewbha ban ïa comment. Sngewbha da ïa like mo. Ei. Like, like ngut. Thank you for the like. La sdang don ba like. Thank you for the like, ïa ki likers. Hey, we back again. Hamar ba leh live ka duk kan tymmen ka net. Ish, still lang don wi joiner. Ka duk kan san phi. Sngewbha ban ïa map ka don ka problem network. Problem, network problem. Ki la ïa jah lut. Ish. Kata ka jing ka network ruh. Ka network, ka network te mane. Sohkhmaw, hello Sohkhmaw. Ka thut ka Hello, viewers, mynta ka don ka jingthut. ka jingthut ka net. Te da ka daw hangne kim da stable hi ka internet shane Shillong te la tip hi em. Da ka daw kham don hi ka jingthut hynrei sait. Ne phai. Hooid, hooid, ka dei. Te mano na phi ba don interest ha ka vlog te ïa ngin ïa collab ma. Uwei na kine ki ba join te sa ai ha ki comment section ki ba don interest ha ki videos ha ki kino kino ki platform. Te sngewbha ban sa ai ïa ki ba don interest ha ki ba shet cake, ba don interest ha ki ba thoh poetry, te ma ba thoh story. Lane kino kino te ngan sa wan ban collaborate bad phi. Ma lyngba kane ka live nga ïoh lad ban pyntip phi kata te khublei shibun ma. Ma. Kino ma. Long pynban ma. Kino ma. Te la don ne em comment section nangta. Pat don comment. Mynne dei ba duh mynne em. Hooid, nga dei big fan jong kane ka channel. Khublei shibun Balarisuk mo. Ei, big fan. Eish, big fan. I la jah dei ba. Hooid. Te Wanme nga la dep subscribe mo Pynsan Vlog. God bless you. Eish, thank you. Khublei shibun Wanme mo. Thank you. Khublei shibun. Thank you Wanme. Tang ma phi ba nyngkong mo. Eish, na ki subscriber. Na ni ka channel jong i. Jong ND, jong NKD Ones. Te nga la ju shim bynta hi ha kane ka NKD Ones tang ma shu pynshoot video pat ïoh ak re. Sa ïoh ak hi trai kawei ka sngi. Ne kumno ne director ma ni director nga hap pan permission ni director. Sa i hi ha kawei ka sngi ma. Ei ma. Te phi kwah kumno. Nga ban leh kawei ka video. Ei. Nga sa ak thikna ha ban to ni la khot ïa nga tang ba. Ei. La shah khot teng ka ïa tang ba mynta ka mih shuh ka film te ngi ïa shu jah noh um te ki ba leit interview ka ba ïa. Ish, la ïoh like haduh khyndai ngut. Ish, ka la sdang kiew kane. Te nga ngeit i Andy ruh i nang trei sdang shuh shuh ban. Te kumno phi ïa long baroh khoit. Ki ba peit hangne. Ma, nga ngeit phi ïa shait ïa khlaiñ. Katto snem, katto bnai, ngi la don ha ka lockdown. Khamtam mynta sngi lei mo. Mynta sngi te, mynta ka dei ka sngi Easter Sunday. Dei ka sngi kaba kmen ma. Te kumno nga ngeit phi ba dei baroh ba ïa dei Khristan. Te nga ngeit phi la ïa poi ki jingïaseng baroh baroh. Te Kan to hi san. Okay. Thank you. Thank you. Mo, biang kan. Thank you. Te sa check ka link hapoh description jong ini mo. Sa check ha ka link description te ngi sa batai details ki baroh ruh. Next video kan sa poi hi next week kan sa upload next video mynta ngam pat dep edit full namar ki jrong sa ki line pick up line ruh ngi hap cut ki don bam ibang te ka long kaba jynjar hi ban edit, editing te ka dei ka ban shooting te hooid ka kham suk hi tang ba edit te ka dei kaba jynjar hi ma. Teng teng ïa to kawei ka video jong ngi ruh ngi ani ngi edit naduh 7 baje mynstep haduh 7 baje mynmiet ïa dep ka ma. Leit ïa. Te haduh katno minit kata? Te mano kata minit? Te ba ngi leit ba leit ba don ka felicitation jong kine ki group jong kine sia hi. Dei. Te nga ngeit baroh phi ki actors ruh phi ïoh chance phi ïoh rung ha kane NKD Ones phi ïoh ish felicitation phi ïoh ani ki enjoyment bapher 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 phi ïoh leit kai ruh teng teng. Te phi excited ne kumno ki viewers ki subscriber jong kane NKD Ones. Man phi don bynta lang ne kumno ne? Kumno hin kine ki viewers phi kwah ba kin don bynta lang? Hello Rina. Rina Lamsih. Hello. Kumno phi long Rina? Hello Rina. Ki shait ïa khlaiñ hi. Nga ngeit. Tang ba la shait la khlaiñ ma. Kan bok hi. Te tang ka Katai te donkam tang ka. Khlaiñ, khlaiñ. Oh, don bok, bok khlaiñ. Phi la dep bam? 8 baje, 8 baje. Mano ba ïa bam kloi na phi sia. Trai ïa bam kloi hi. Ma, phi la dep bam phi pat. Hoi, im dep bam kloi. Kloi. I te kham shipor hi. Te haduh bakha ai. Bakha. Kynmaw wa. Kynmaw wa. Bakha. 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 Kumno bakha mi long. Bakha. Trei. Trei bakha. Bakha ïa shnong ne na. Phi pat la dep bam. Ngim pat ïa dep bam phi sa shipang sa ïa bam. Nga dep bam ata wei. Ni te la lot ata te. Ta ka daw. Peit dur long peit kum ata hi. Khun shiteng te. Shiteng. Ata wan wei. Shiteng. Khraw peit ma. Eh, la khraw. La khraw peit ma. Mut la. La khraw. Mut la tymmen. Rekho. Ah, la. La khraw peit ma. Ni. Khraw la chi. Khraw la. Ki actress te. Te ki la bhabrel te na ki beiñ na ngi na. Ba. Te actress te, te actor te tu. Oh, phi ba, phi ba te, phi ba te. Ba. Actress ba bhabrel tam. Dei nym dei na. La lehrain thai comment ruh. Lehrain shano phi don bakha chan. Bakha. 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 Bakha te i kop. Eish, director ruh juh hi. Nong shoot video ruh bakha hi, nong act ruh bakha hi. Nong batai ruh bakha hi. Ne te long all in one. Nga shait peit bha, shait bud ine, ani bad ka act, bad ka phah shoot, bad ka adjust ki angle, bad ka dialogue hap batai hi. Eish, kumne te ym don shuh phi. Trei shitom sha ne guy te. Ngi hap dei ban trei shitom hi. Baroh. Ym dei tang wei. Te ka don kaei kaei message ba phin ai sha kiwei thaw ai ba kin don kine ki viewers ruh kiba kwah shna YouTube channel, nga ngeit skhem kita hi namar ba ka tang ka YouTube hi ka dei ka platform ma. Dei. Te. Te ba ong dei. Ah, dei. Ka dei kan? Ah, dei. Te phi pat phi don kaei kaei ban ong viewers. Ki bun kiba kwah ban YouTube channel. Nga ngeit ki bun hi tang ba ki don ka jinglehrain. Te ngim dei ban lehrain. Balei ngin lehrain? Bad ngim dei ban khuslai ruh ïa kita ki tripod, ïa ki camera, haba phi don ka mobile, tang ka mobile hi donkam. Bad nga nga leh vlog ruh tang na ka mobile hi. Ym donkam ei ei, nga shu download kine ki editing app ei ei te. Te da phim nang ruh sa shu peit na YouTube hi. Kin ai tutorial ei te. Hynrei da phi kwah ban long kine ki, da phi don sap ha kano kano ka sap. Ngim ong ba phin da act film ei ei. Ha kano kano ka sap ruh ka dei phi lah ban pynwan video ma. Ka jingshoot jong phi kam i bang ruh, hooid, ïa leh ban ïa pyrshang. Ka sap shet jingshet ne, ka sap shat. Shat, shat rwai. Rwai. Ne da phi long kita kiba shna jingshna. Shna jingshna, hooid. Ne da phim don ei ei ruh phi shu thiah ruh teng teng. Wat u mistri ruh u don ka sap. Hooid. Da u lah ban ring video ka por ba u trei. Hooid. Best lah. Pynlong pyn-i tutorial ma. Tutorial kumto. Ka dei shisha kata ruh. Tang na katu ruh. Ba dei kine kiba wei na phi ruh kita, lada phi ba shu shna ïing ruh pyn-i kumno shna ïing ma, dung slap ei ei. Ai tutorial. Nira. Wa. Katu la long ka jingmyntoi ma. Lane don na phi ba kumno ba bit rwai. Bit rwai te ki bun hi. Ki bun bit rwai. Te long ne phi te bym don bit rwai bym bit shad. Lane da phi don kumno phi shu leh kaei ba phi leh man la ka sngi ma. Kumba ong ni mynta da phi shet. Shet tang saw saw ktung ade ka video. Ma, wow, wa ki briew shabar kim ju ïoh ban mo tu ktung, ktung saw saw ma. Tung tap. Tung tap, ai. Ka blak ka sas ruh, oh, kaei ka trumbai. Oh, ai, trum kham, tam ngi Khasi lei kham bam trumbai. Te, lah ban shna video hi te ruh. Te lada don phi ba shna cake, ki ba shet jingshet. Kata ruh ka la dei ka tama. Ka sap. Kano kano ruh. Nga peit nga ki ri, ki YouTubers, ki leh, ki Saitjaiñ ruh ki ring video, ki leh vlog, ki Sariang ruh ki leh vlog. Te na kata ruh at least ki la pyni ka daily, nong kumna, kiba ki leh man ka por ma. Dei ne ym dei? Bakha. Te phi pat phi. Te bakha. Ni bakha, ni comic palat ni dakha. Bakha. U mih bakha tu te le. Bakha. Oi, bakha shi, bakha ja, dang bakha ja, mas yo. Buka peit shu ka dur jong ngi, la ngiah na. La ngiah bakha. Em, dei ba ong la khrew. La khrew. Dei ba ong la khrew. Ap leh jem na la, dei la shai la. Num khrew shu la, leh jem na sha la. La shai ngan bam ja noh san pliang shi sngi. Ïa, san pliang shi sngi ïa. San pliang mynstep bad janmiet. Long 10 pliang. Te num khrew shu. Sngai nap. Ma, da don phi ba dei Bhoi te kren ka Bhoi. Ba dei Pnar klam tu Pnar nang. Da dei na Nongstoiñ. Mawkyrwat. Wan jingïaseng mynne paralok. Hooid. Ine hooid. Ine te paralok. Em. Nga wan hi, nga wan naduh ne kham jituh hi. Nga la pynduh pat na bynta ine. Naduh mynstep ba don sunrise service. Tu ka don sa ka jingïaseng khynnah. Tu ka don sa kane ka jingïaseng ba 10 baje, tu sa 1 baje. Nga te kham smat hi, kam Blei te. Phi pat phi wan jingïaseng ne em? Phi sah shaei ko? Ïa ito. Ïa Wahlang ne kumno? Wahlang. Wahlang, Wahlang. Wahlang. I still watching bakha. Phi khmat ba heh palaw. Palaw law. Nga te jinang rat phareng. Stu rat. Kan, ha? Kan ong leh no. Oh, wan hi te, wan, i wan te, i Wahlang. Ish. Wan. Phi sah shano ko Wahlang? Ngi te sah sha Santhiah, Shillong, Shillong wan. Ngi te phuka wan kynduh sa wan ha tu hadien ïing mane, ïa sa tu. Ïa dih sha, sa ai sha, sha dud sha saw, coffee. Sa ai ma da phi dei ki guest te. Mairang. Phui Mairang. Ai, bakha nga ruh. Nga ruh nga nang hi Mairang nga dei jait Hujon. Hi Mairang ki ïa bun hi sha mission, ki bun hi ba ha ïing. Sha Mairang. Phi pat phi sah hano ha Bynther ne, mai ha, nga bun ha ki ba ha ïing ha Bynther. Katu ha mission. Nangta pat ha katu, klet leh. Tip. Shu tang ka Mairang. Hello. Hello, hai tu. Lumsohkhlur. Khlur. Oh, Lumsohkhlur. Oh, em, pa juper. Hello, hai por. Papang. Hello, Papang. Papang dei na Bhoi. Ya, kumno. Ya. Papang. Phi dei nangno? Papang. Kumno? Heibor. Papang. Papang. Phi dei Mairang mo. Stunat para Mairang. Te nga ruh ngam dei na Mairang, dei na Bhoi, tang pang. Ada ni. Ba ïeng ba san Mairang. Na Shangpung phi. Shangpung dei na Jowai dei. Hoi Shangpung Jowai. Te i klam Pnar no? I. Nga, hoi hi Pnar. Shuwa ban poi. Oh, hooid, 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 hooid. Oh, itu ha, akan mau, akan mau. Sha wan poi mission. Te dang wan Mairang sa ïa contact ma. La. Contact ma ka live. Ya sa DM. Nga, ei, la ïa. Linda, nga ruh Vision, kai Shikur mo. Ei, Shikur, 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 nga ruh Vision. Kur, Kur, Kur. Ni ruh Vision. Ei, lok ni ruh Vision te, wah. Kur. Kur. Te, Kur. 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 Ish, la ïoh ba kha nga la shu heh mynsiem ha kane ka live. Oh, em. Oh, Kur, mynta ba kha, Kur, Kur. Ba kha ni. Kynmaw i ba kha. Kynmaw ba kha, ba kha, yeah, ba kha. Still watching, ba kha. Try ba kha. Leh rang ten ba kha. Ni se i noh la sngi nyngkong ba kha. Ish, Kur, Kur phi dei nano Kur? Nei Mairang phi ruh. Na, na, na. Nang Pariang na. Kur hi jan te ïa bun hi Pariang te phei. Ai phei. Ni na Bhoi na, Bhoi ruh ïa bun hi Kur. Bhoi te ngam tip. Bhoi te Bhoi Umsning. Hai, itu. Nga ruh hi jan. Hai, Shella, Wan Roiki. Shella, Wan Roiki. Hai, hello. Hello, Wan Roiki. Hello, kumno phi ïa long, happy Easter ïa phi baroh. Te phi ruh wish kein happy Easter. Wah, kat ki viewers ma, kat ki supporter. Na, tu, mane haduh mynta. Em, kita ki ba dang shu join, ki ba dang shu join. Dang shu join. Tang ba shu nga shu shu khmih, tang sngi, hynrei nga bhabriew hi, tang ba shu. Kane kamera, kam da bet. Bhabriew ha, ha, pait te. Pait ha ka dur. Pait, pait se, oh, jingïabhabriew. Da phi kwah sa DM Instagram ruh. Pynksan u John hi. Instagram jong nga ruh, te sa text ma. Single hi. Still watching. Still watching. Still watching. Ya. Baka, baka. Baka. Single. Trio. Ha, tu lah, wai. Te mano dang single na phi apply noh ïa nga. Nga bhabriew hi. Te shu ïoh shu krung nangne na live ruh. Ban tip. La poi comment ne. Comment se comment. Na baroh shi sngi em phi tip nga shu shong shu peit YouTube nangne, te single te la tip hi em. Peit shatu ruh la don shu krung shatu, don shu krung ka da. Te ba ïa apply lang noh. Shong single la. Te phi apply em tang subscribe ko. Hooid, tang subscribe. La, ïa, la, ïa. Sa shu comment, nga sa shu jubab te comment jong phi ruh, nga sa shu reply ma. Kumta hi te phi subscribe te ka long ka jingkyrkhu ïa ki dei shu krung ruh. Set mlien jong la jong. Itu. Tiba. Baka. Baka to. Jai baka, baka. Jai baka. Na Pariang tang ba la sah sha Bhoi. Sha Bhoi. Ai nu phone se Kur. Ei! Sa follow ïa hapoh Instagram. Instagram. Pynksan Hujan. Pynksan Hujan. Pynksan Hujan. Dan nga don artylli kawei AKA Bhoi Viper, AKA Bhoi Viper bad Pynksan Hujan. Na artylli account. Ei. Mo Kur. Sa text te mo Kur ma. Mo. Para ayu, follow mynta. Kur ngi dei fan jong phi kumno ba ïeng te kumno, ano? Kumno ba ïeng. Ha? Ba ïeng apa? Peit, peit, peit. Kur ngi dei fan jong phi kumno ba ïeng te ki kam. Ki biang ki kam ki jam lang tharai. Biang ta ki kam. Biang ta ki kam, ki biang ki kam. Te respond ki biang. Ki biang, oi, kam jingni te. Tip tap. Uff. Biang de tai kam. Hoi, ki biang. Biang na, oh, na rit. Ki biang phi. Phi de, kumno ki kam ki biang. Ish, ki biang tip tap ma. Dang biang ruh pynbiang beit. Ish. Mynta lem don lockdown shu pynbiang beit. Ne tip ne, ïoh don lockdown biang te hap shu. Ma. Dei nym dei Kur, nang don nym don Kur wi baka hangne. LPG bat jok re. To, khuslai re ïa ta 1K. Khuslai re ïa kata ka 1K subscribe. YouTuber. Ïa leh beit, ïa leh beit bun. Deh bha beit ki video. Kata ka ban jok 1K subscribe hadien kan sa jok beit. Kan sa tam ïa ka 1K. Eish, ka dei kata, ka dei kata. Ngim ju dei ban beh subscriber than, ka beh ïa quality jong ka video hi. Te ngim dei ban beh subscribe. Lada ka quality ka best te automatically subscriber kin focus bha ïa ka content jong phi. Kane experience la ar snem lai snem la experience ka YouTube te nga ruh nang pan advice ne ne hi. Da phi la lah bha ïa kata, ka mut ym khuslai kata ka 1K subscribe. Tang shi sngi ruh teng teng phi la ïoh. Khublei. Khublei Narit. YouTuber is entertainment, ni entertainment ma. Okay, subscribe, subscribe. Sa subscribe jong ini hapoh description. Ïa, sa peit ha ka description ka channel jong nga. Te nga dang shu. To tang ba leh tip sngi to wat balan ja burom ki kur. Ka dei kur. Ini ba balan ha ini. Em ni. Em ni. La kumta ma ngi shu sngap jar ruh ka leit long hi. Kumta ma kur ba sngewthuh tang seh ba kur. Nai pat kyntait kur ka ñiang hata. Tang seh jai. Phin kyntait nga leit shano ka nga leit shano kur. Artat ba i sa boh yang. Ha? I don ha boh yang. Ini, i don ha boh yang. Ha. Ini ruh ha boh. Ha boh se i ruh. Wah, trei beit. Te ïa kren da ka ktien ni. Ïa kren ktien boh ni, kren ktien pariang ni. Kur. I la ïa kren na, ini kur lei te nang ha. Sa follow ïa nga Instagram. Mukur. Te ngin sa ïa contact, ngin sa ïa kynduh ïoh dei ba ithuh ruh tip shaei ma. Ni ki kmie jong i ei, ïa ni na ka juk kpo i. Long mynta, ma dei kur te. Kum shisien ruh ïa hynmen Nadir, ithuh hynmen ar kmie kata, ithuh i shu kynduh na Instagram. Phi ïa text na pyrleit ha ïing jero pat dei dei hynmen Nadir. Te ka long mynta namar pyrthei mynta te ithuh shu te ma. Pyrthei make up te ka dang. Dei ym dei viewers. Nga te suk khamo te ma handsome hi. Ta sngi kam ïa ring style te. Bym don effect te ha kane ka mobile, ha kane ka live, ha ka da kumba leh live Instagram, em don em te effect, ha ka ma briew ta te long plain to te. Ka dang lah kumne, ban ithuh ha ki briew. Hei te. Ma. Te phi ong kumne. Dang lah, na ïa like, ïa like. Like, like, like. Please like. Share ïa kane ka live ba ngan ïoh bun subscriber ha kane ka snem ngan ïoh. Katno? Ngan ïoh bun subscriber i tu, ap mo, ada pen. I Narit Chutia Entertainment bad i Pynksan Vlog. Ha, ngi arngut ki vlogger ki don hangne. Oh, ki YouTuber ma? Ki YouTuber ki don hangne. Ki don hangne. Ne NKD1, Pynksan Vlog. Subscribe lem i tu i Narit Chutia bad i Pynksan Vlog. Pynksan Vlog. Nga ri da shu upload hi tang ba ta hi. Te next ngan ïoh upload biang. Ma, te nga ngeit ha kane u snem te ngan ïoh bun subscriber, khnang ngan ïoh ai treat ïa phi baroh. Kiba ithuh ithuh te sa wan ha ïing. Ngan ai sha dang lah poi 1K. Ai. Ngan ai sha samosa. Oi, la jah shano te. Oi, te la on mic pat. Ai. Ei, te comment biang sha, sngewtynnat de comment phi sha. Sngewtynnat da comment. Bhai, aïu nga te ha Saiden. Oh, sha haduh Saiden te phi nangpoh nga te ha tang ha Umsning. Saiden te ma phi ha Saiden. Nga te Bhoi Umsning, ha Nongmahir. Ïa tu. Nongmahir. Nongmahir, season zero point. Oh. Uish, jaka te ka best ha. Nongmahir, phi la poi ruh ma. Ngeit. Wei na ki phi, phi la poi Nongmahir te, te dei ka shnong ni. Tang jang, tang jngai kein. Nga shu ong location te tang hangto hi, tang ba tang jngai hi nangto. Sa kumba 5 kilometer ei na Nongmahir. Ini kur balik na Saiden, Saiden te ka dei Nongpoh. Te bakha kur ki nongpeit phi ïaleh ïa u baroh shi sngi te kumno phi la ïa ki biang ki kam ki jam ki jingpule jingputhi jong phi sha baroh. Nga te dang shu kut exam. Nga shu kham fresh hi. Ni ruh dang shu kut exam. Te phi la ba exam. Nga te exam ma ka sngi. Dang shu kut exam, exam 12 kan. Phi ong nga dang nah lung la heh ma nga ruh. Itu. Oh, ya, betul. Sngewbha ïa comment. Comment, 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 comment. Bakha phi khlaiñ ong. Nga khlaiñ phi da. Bakha na phi nga ong ra ni. Don tang bakha se ani wa ma ham don se. La ja ne ka live la kut. Ni ne nga. Bakha, bakha. Bakha, bakha mynta la heh ksah mo de jem. Khraw shuh. Bakha la khraw. Khraw shuh wa. Hana ki comments, comment. Tah, kylli jingkylli sa phi kan, ïa ngi. Don ïam. Kylli jingkylli sa, oh, nga. Ïoh mynta nga shu la tyrkhong te ka daw. Kren shi kren. Namar baroh shi sngi la shu kren beit em, la shu kren phone, shu kren ïa ïa ki paralok. Ïa wish Easter Sunday te ka daw ngam la jah lut ki ktien. Te comment sa phi kan. Kylli jingkylli. Ma. Come on. Ngi ap ïa comment jong phi. Ei, Pynksan. Ei, phi khlaiñ em hana. Ni hana. Ni. Nga khlaiñ ba phi ni ha kha, ha ksa, ha ksa. Naduh man ha. Ha, man ha. Naduh wan Mawkyrwat. Ish, shu heh met ha wan Mawkyrwat eh. Ma. Sngewtynnat eh. Phi pat phi ba khlaiñ. Actress, actress phi ba. Tip de actress phi ba ne tip de. Ya, phi ba Lyngdoh te wa la ong kat bakha de wa. Oh, oh. Itu, itu. Come on, come on. Ih, la follow na try. Ini. Na box itu tip mano de. De na ni, de na wei na. Comment, comment, come on, comment. Ïoh 12 like, come on, like shuh shuh wa. Come on, kine ki viewers, ki don jingkylli ne em. Im pat wan sa i ei, i ei tu, i ei tu, tu i. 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 Oi, kong na. I, kong na. Kynmaw hai kong na. Kynmaw hai kong na, ba dem pat wan. Kong na. I kur la jah ne i kur. I kur. Kylli jingkylli se kur. Ym dei teng kur ki viru. Kylli jingkylli shipang nga ruh biang hi. Hai, khlaiñ hi. Ya. Na shi sngi nga la join nga te Don Bosco. Biang. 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 Sngewtynnat phi khlaiñ. Phi pat khynroo nym khynroo. Baby, I love you, I need you. Te ynda phi la poi 1 million subscribe, oh, katno 1K, 1 lakh dei. Dan 100K dei. Te phin ai treat, ym ai treat ïa ngi. Ïalam sha ei. Kylli hangto. Hana, hana. Oh, te kine ki supporters. Te da phi ïarap ban pynpoi 100K dei. Nong 1 million dei, ne 1 lakh ne. 100 subscriber te. Kumno YouTuber tip. Ha, em. Asik kadang-kadang. Nga dang beginner te nga dang ngam pat tip bha shi kita kita namar plus nga kham bieit hi kamai. Nga lashai la wan Shillong. I nga lashai la wan Shillong. Eh nga te lashai te la leit. Te te la i te. Te kumno Mister Pakhairei khlaiñ phi pat. Oh. Mister Pakhairei. Oh kang kang. Nga te tip top. Mister Pakhairei. La wan Shillong ish. Nga te tip top. Phi pat kumno phi khlaiñ. Ei, la ïoh kyrteng Mister Pakhairei. Pakhairei. Mynne mih bakha sa Pakhairei. Sa u, ei, sa u kur. Kur, kur, sa u kur. Lai tylli. Ïa, ta sngi. U kur bakha. Kur bakha. Pakhairei. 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 Mut kumno Pakhairei? Mut kumno? Kylli, kylli na i, ei to, i Phiba. Ïa, ym dei re Phiba itu i. Ïa, Phiba. Hoi. Pakhairei. Pakhairei. Mut kumno Phiba Pakhairei? Oh, actress. Mut kumno Pakhairei? Actress translate sha phareng te lem ong na Khasi. Still working. Ei, translator. I ja shane itu translator. Pakhairei. Mut kumno. Don na Phiba suthuh. Ktien West ruh ong Pakhairei kumno. Pakhairei, te nang kata ka jubab Pakhairei, nang type trai. Ne kumno na. Ani dum na pakali jingkylli bat kali ra. Da si kali na ka arngut mynno. Ka arngut. Ka arngut mynno na kali. Pakhairei mut um lei lei. Pakhairei mut um lei lei. No. Ïa, pat mih ra, nga shu guess nga kan. Ym don ba ïathuh wa. Ni te ïathuh sih wa. Na ïathuh ra. Tha joh. Re. Wow. Wow. Wow, te ïathuh sih wa. Na phim ïathuh nga ruh ïathuh ra. Instagram jong nga. Naduh mynne, naduh mynne la ïathuh ma. Ni semaja. Kamut. Em, te pita la pa ina pa. Oh, spo. Na ïathuh re ma bakha. Ïa i. Kan. Hoi keiñ. Nga ruh nga biang hi. Phi la dep bam. I ei Quincy. Kong kong. Oh, hi kong kong. Na ïathuh re ma bakha. Ta keiñ. Bakha ap. Mlih ka shi bakha. Te ïathuh seh bakha. Te phi thun ai shok kelat. Lashai wan Shillong te bakha. Ai shok kelat ma. Ti, ti, ti. Ïathuh re. Ïathuh re. Ïathuh re, ïathuh re, ïathuh re. Balei phi ïathuh mo. Ma phi ïathuh kein ma nga suk kein ma nga te mynsiem ma phi ïathuh ma. Ïathuh re. Ïathuh ti la comment re. Kumno pat ka Syria papa la kot mes ai. Kam pat kot phi Rina. Im pat kloi i mei. Ynda la kloi i mei, kin sa join biang. Kylli na i Mister Pakhairei, ka mut kumno. Ym ithuh te, ta kata. Ym ithuh. Mo kong kong. Ym ithuh. Ym ithuh seh. Ym ithuh te. Ym ithuh phi seh. Kylli na i bakha. Bakha ym ithuh. Ni Mister Pakhairei ruh ithuh. Asha nga tip ka mo sirap sha Pakhairei. To, to. Oh, em. Ka dei. To. Ei, to, ei, Jesse. Kumno ba hap khoi. Jesse. Ei, Malaysia ni Jesse, ka mai wi subscriber ini. Hai, Jesse. Jubab re mo, ka tu. To, ka mut to. Jubab re mo, to ka tu ba text nga kur. Ha? Jubab re mo ka tu. Asha, kumno wi text kumno? Pen? Tip ra, tip mynne ong kumno. Bhoi ayu nga te ha. Ta kan nga ha Bhoi Umsning kan kur. Nga ha Umsning. Ka mut to kan, Pakhairei mut to, last nga tip hi. Donkam ju ïathuh ïa phi. Ïathuh nga la dep tip, nga la dep peit dictionary. Kan dei nga ne. Em pat. Em pat dep re. Jubab em. Ba kur ba text nga. Sa bam noh sa. La jubab kan. Nga sah ha Bhoi Umsning tang ba ong nga dei shnong. Tang ba nga sah shini sha Mukhar ha Ri Synthiah. Hadien ïing mane Ri Synthiah. Yes, suk hi ka location jong ngi. Wah, kur. Pat phi sah Saiden hai. Block ïa. Shu poi hi, shu sha Paham Syiem. Saiden te pat shu poi. Ani, sini nak saya. Ih, shit. Pyrkhat shane. Bam kra. Oh, wow, bam kra ka don hajan, kum charpi ka don hajan. Tu na la heh hadien ka don hajan. Kai rei. Apa kai rei? Em pat dep re. Apa kai rei? Bam noh ai. Nang ap jingtah bang. Ta si shat jingtah ïa. Tip. Shat, nga khlem shat. Nga ruh tip na itu, kumno kan ngan ithuh mo kong kong Quincy. Ma i ruh im tip. Ma i ruh im tip. Terus kat mesra pakai rei mut. Ïa tip tang ïa ngut ma. Om lei lei. Mister Om lei lei. Na ïathuh. Mister Om lei lei. Mo phi ong Mister Om lei lei kan, na ka ktien Khasi, Mister Pakai Rei. Dei nam dei. Actor. Actor ni seh. Ïa, lehse. Lehse. Lehse ïa kaei. Ïa, lehse. Pakai Rei. Pakai Rei. Pakai Rei, Om lei lei re. Sa jala. Phi ïa sa jala. Dep sa ja. Phi sia ba don hangne ha ka live. Khyndai ngut phi dep sa ja. Ïa ka ktien Bhoi pat la ma mat. La miss ïa phi bah hep. Nga ruh la miss ïa phi. Jesse. Jesse. Jesse, Jesse. Da poi Nongpoh sa phone mo. Kur. Kumno ym don number te kur. Sa follow ïa i hapoh Instagram. Hooid, sa follow. Sa ïa phone hi ma. Pynksan hujan ma ka Instagram jong nga. Te nga sa share ïa ka link jong nga lade ruh. Ne phi lah ban peit description la mention ine i. Dei ka link hapoh description. Te ai khublei invite ïa nga kane ka live. Naduh na Bhoi nga wan pyn join ïa kane ka live. Tang ba i don hapoh Riewsymthiah. Ka nang Riewsymthiah kan te ka daw. Te. Ïa, sa phone ngin kur te, ïa phone kumno ma, ïa phone ha ka live. Da phi la follow te sa ong ma. Dei ni kur. Te mynta nga kylli jingkylli ma klet la. Ong kumno? Kan ring ma te. Kan ring ma te. Kan ring ma te. Kan ring ma te. Sa jala. Sa jala, i kur adep sa jala. Kylleng, kylleng, kylleng. Ngan bai ka jurai phi baroh kawei. Ka jurai. Nga thaw ka jurai tang ma klet lyrics. La thaw. La wai ka te. Ka thaw ka klet la klet. Nga thaw sha ka klet wat. Ma. Nga shu thaw ïa u jurai phi, don phi ba bit jurai te. Mynta namar ba u da thaw. La klet, klet bieit. Ka buh full stop. Ada don phi ba nang rwai te sa comment tu nga sa ai ki lyric. Nai, ngan kam phi, ngan kam. Wa. Da start em. Shisha nga la thaw. Ka jurai, ka jurai jingïeit hi. Bas ka ïa bi. Namar klet bieit ïa. Klet shiteng jurai. Mynta re. Ïa ki sa kumno. Ai shu la jak comment te ko, ban i comment te ko shu heh mynsiem ïa i comment. Kata ni kur lade leng. Bakha. Nangta dei Pakairei. Nangta dei ti YouTube channel entertainment kumno. Narit. Narit Entertainment. Start ban ïoh kynduh bad kine ki YouTuber. Bad phi ki join ruh. Ha, ngeit. Sa kynduh bad ka live jong ine sa leh i marwei. Sa kynduh, sa kynduh ma te. Sa kynduh bad ine. Sa kynduh ruh phi hap subscribe kan. Kumta te ngin ïa kynduh. Dei live te sa ïoh. Interact biang kumne. Sa ïoh kynduh biang. Ma, dei ne ym dei, paidbah. Ni asos ma bang la ta. Bakha. I wan noh ne la miss ma ïa phi. I la miss ïa phi. La en Shillong ne. Miss ïa bakha. La en Shillong ne bakha. Bakha. La miss ïa bakha. Wan ne, la miss ïa bakha. La miss ïa bakha. Ai, la miss ïa bakha. Ai. Wan na ai tang. Ni ïa slem type ba kine ki type, type si wa comment but. What, ka kwai comment jong phi. Koi tang kano, la so. Oh, what? Masa tang 2 minit. Oh, 2 minit. Wah. Tang 2 minit. Yes, 2 minit. But ka la jan kut ka live. Te comment, share, subscribe. Share ki like jong nga, subscribe, comment. Sa dei like. Tang la kiew iwei. Ai. Ha? Ei, nang like shuh shuh. Ei, ka san minit. Ei, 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 ei. Ka kwah comment, sa nga te kwah like re. Ka kwah ban te kwah lang. Bad like, bad comment, share, bad subscribe, ïa kata te. Wah, ïa kata te. Wei, kwah, wah. Kwah comment, kwah peit kai comment. Ine jingkylli jingkylli strat ha ki briew kylli jingkylli namar balei. Dan peit ka jubab. Ei. Hana. Sa peit ka live jong ine. Sa kylli. Oh, kylli se, oh, kylli, kylli shaphang ki maths, ki geography, shaphang ki A, ki A. Oh, kan jubab dang tip, kan jubab beit. Confident kumba thoh exam. Nai, na wan sa, popcorn. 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 Wan. Wan popcorn. Popcorn na. Ai, ko pyneng popcorn. Ko ma dei ruh dang ma ju. Thursday te la kynduh ïa phi bah hep. Thursday, haduh Thursday. Oh, Tuesday ya. Oh, Tuesday. Nga miss tang ïa. Nga miss tang ïa bakha. Tuesday. Ah, Tuesday. Ïa hi la kynduh Tuesday. Miss ïa bakha kynduh bah hep. La wai. Ah, di la Shillong. Miss ïa bakha ko kynduh ïa. Miss ïa bakha. La kynduh bah hep. Ja, ti just pat. Biang kata ka plan. Ti just mynne ba bah hep pat phi thuh te. Ne di paralok phi ne. Bah hep, mynne sha sha bah hep kan. Ki bun ba ong bah hep. Tu ïa itu phi baru ong bah hep. Bah hep. Em, ti shi ong kyrteng pynksan, em, pynksan ïa nga. Ju ong. Ni am ti ong. Ong bah hep. Hani ha live ti ong bah hep kan, hani ha live. La miss tang ïa bakha. Ei, phi miss. Kynduh ba ïa nga. Miss ïa bakha la kynduh ïa bah hep. Best. Ta ka plan em. Kaya tu. Kaya. Kaya plun, plun, plun. Tu wait. Kaya kumtu hi ta ka plan. Ma. Te, te, comment biang, comment biang, ish. I comment pi ti actor Santan. Ei, director. Director i wan mih tang mynta sngi. Eish, tang mynta sngi. I don nga tharai. Don nga. Ma, dem dei director. To comment na director ta. Nga kwah ban ïohi ïa ka message jong phi, la slem ji shuh. Te type tharai director. Ni la type ka message ka ba kai ba jrong. Ba jrong. Hap shong sngi. kiwi kiwi dang peit na i kur la ja na i kur, i kur ni. Kur kena. La poi, la poi Instagram. Ta kur ta 10 bak na i pei. 10 ka ba da mynta. Peace, peace. Peace Gaming. Hi, Marthain. Hi. Marthain. Marthain. Ish, Marthain, mut para shnong. Para shnong. Ïa para shnong, ah. Phi nang de. Ong Marthain de, ong phi nang de. Phi ba nang. Bye, good night. Good night. Sweet dreams. Good night, sleep tight. Don't let them mosquito bite. Bakha ba de. I bakha te. Aha, aha. Sngewtynnat leh live ne ma. Ïa peit bad ki subscriber jong ngi ni i kine ki NKD ones. Subscriber, oh, kine ki subscriber ïa sngewtynnat. Bad iwei ni kur la subscribe ïa kane. Good job kur. Pakai rei. Pakai rei. Mynta de tu YouTube ba mane. Mynta de kiba join. Mynta de kiba subscribe ïa nga mynta. Mynta de. Ap, ap, peit nga tu ka. Studio. Ndra. Peit nga dia. Itu studio. Ka dei dei. Ni. Dei ya. Oh, itu. Ama. Arngut. Kan men dan. Chispa. Na, arngut trai bas. Ngam tip mynta hi. Thank you. Sngewbha subscribe ïa i Pynksan Vlog mo. La ïa subscribe hi ar lai ngut trai. Nga kham kynmaw peit. La sdang kiew iwei ar. Ar. Mano mano ba dang sdang ban subscribe, sa subscribe, peit ha ka link hapoh description. Description, peit ni ti i ba long arrow ba long poh, sa ïalam tu, sa mih ti link, sa scroll kham hapoh hyndiat. Ta. Sa don ti link. Nang spah ar. Spah ar, come on. Spah ar, come on. Ba pyndap, pyndap. Come on, what? What? Pyndap, pyndap, sa comment hang. Te ngan sa ai chocolate. Son kynduh nga, son thiah, ngan sa ai treat hangtei ha Agape. Ai spah ar to, sa iwei, sa iwei, come on. Ani pat subscribe hi. Ni la dep subscribe ni kini ki ba don hani. Terus ya. Come on, subscribe ma. Iti just. Penyerap baik. Come on. Nga klet leh kita. Kini ba donkam. Come on, te la don ïa iwei subscribe ban te. La don ïa, like check te. Ta, sa mano? Sa mano? Come on. Mano ba pyndap sa iwei to, ong, pyndap. Sa comment, sa comment ong. Sa comment ong. Sa comment. Wait, wait, nga nang refresh. Sa comment ong te. Sa peit ki video su, ki video. Pat ler tong ba. Kloi wat. Ba la dap. Wat Pynksan Vlog, Pynksan Vlog. Sa iwei. Sa type mynta ruh. Pynksan Vlog. Pynksan Vlog. Kwah sa iwei subscriber. Wat ngan peit battery. Dang biang battery ruh. Come on. Subscribe, subscribe. Hello, spah. Da la dep subscribe sa comment. Khnang ngan ïoh ban tips. Wat don hi. Stang iwei. Stang iwei. Subscribe Pynksan Vlog. Come on, peit description ruh ka don hi. Ar, lai, saw. Come on, kur, phi dang don. La subscribe trai kur, te nyngkong nyngkong trai. Kur. Kur, te la good night. Kur. Em, i Bakhai. Oi, oi, Bakhai, Bakhai, Bakhai la good night, ha. Bakhai la good night. Te Pakai Rei. Oi, wat tang 3 minit mo. Hai, sa 3 minit. Tang 3 minit. Mane 2 minit, tang 3 minit. Extend, extend. 5 minit ka dei. Come on. Subscribe. Please share, like and subscribe. Nga sa entertain ïa phi ki best, best. Ada subscribe ïa em. Nga i, nga i, dang don san ngut, nga i. Wah. Nga i. Biang te. Kane. Oh, attack dei. Kane. Attack subscriber te. Shano lut ki ja. Ani ja. Jar jar. Hynñiew ngut phi don ruh wa ja ja. Hynñiew ngut tang hynñiew ngut. Subscribe iwei ta sia. Para Khasi ruh wa. Is par. Ma, ka tiew ïa la ki jong ka sur ka ut ka ïai ka pham. Tang 1 minit. Burom ki jong kiwei. Arong jong la 1 minit nga bam ja noh. Nga pynkut noh snem. Jar jar ha nga chir tim mian wa la subscribe la. Bang arta. Ani. Arta, lai ta arta. Bam ja shuwa phi kur ki khot kumno ïa phi. Ya, ya. Ki pynksan. Pynksan hujon. Oi kur subscribe noh ïa nga ruh. Phi la subscribe ne em, subscribe sa comment hangta. Wat na don tam si wei subscriber ani dang ar. Tang iwei. Tang iwei. Kane tang minit. Tang ani nga buh tang 30 second. Mane. 1 minit. 1 minit ne. Tang ta ajan, ajan. La jan, la jan. Ajan, ajan, ajan. La jan. Ani 59 minit. 59 minit. La jan dap shi kynta. Ta kan. What? Subscribe. Pynksan vlog. Ani iwei ruh naduh jara. Ani la dap shi kynta. Okay, to ba ngin sa ïakynduh pat. Sa next live. Next live. Ïa kyrmen ban ïoh. Sa ïarap lem ïa i ban subscribe lem ïa ka channel jong i. Pynksan vlog. Ka link buh hapoh description. And sa peit ha ïa. Khublei shibun ïa phi baroh khoit. Bye. Khublei shibun. Ba phi la join ha kane ka live, ba phi la support lang ïa ngi. Sa ïarap lem ban share mo. Bye. Bye.